ka jingkmilin ti jong ki pajba baka lawai ki khon samla kan don jingmen toy lingba ka Ktien Khasi ka dei ka bala slemba bat kani ka dei lingba ka jingyo i yakiwei pat ki Jaitbynriew ki baka Ktien jong ki kayo bandrung apo ka khernet bapra jong ka riti sanchar kari India lada ka Ktien Khasi kayo rung ki khon samla kinyo ki jingmen toy hagi office trekam ki bapher hala ka jilla patwat chabar ka jilla ru bat kala dei ka hok jong ka Ktien Khasi bakan yo ka jingi thu pathalor kani hakatayo ko bala dep hakajing don juga kan ho nu Shillong Mail hanong ba Delhi la yo bani kren yakiri rangba ki betreya Delhi ki samla puli halor ka jingkali ka ka bakidan banong halor ka jingdon kam ya ka Ktien Khasi bala da kam yo banrung ka kernet ka bapra ka kalat ka linti ka bangi de ban yet ka jimbut jonga tharai lada ki include ya ka Khasi language then haki competitive exams ki khana ki la ban tho ka language jona job ski bo ki khana ba khamban na nong kundong iru will have equal opportunity ban tho lang ikan ka exam and kim da don come and learn a new language can because ki we ki khana ki bawan ki balanang English ne balanang Hindi ne any other language for them to learn a new language and to study for a paper kala so lada klanang pa ka language ki la ban tho ka language ka jo kata jo nangi pendrong kani ka Khasi Ktien Khasi ya ka constitution kunga banga pudi ane Delhi University ngade hapo new education policy ani hapo new education policy ngidon kani ka subject AECM banga puli ka any regional language na Hindi language ta kunga pat banga ka Hindi junga ngam dala bhare ngap choose other regional language the regional language हम तापन इंदर नहीं खासी ताकता के बंगा जिंजार कम्युनिटी second semester जो आरु ngapshim da ka Assamese because ngapshim basic Assamese for that ngapshim Hindi da ka Hindi bi which is much harder banga puli edu class then ngapat kumita ka Hindi ngamla re kata in kawai ka banga jinjar re ban bang indon re Khasi ane tang kya include ani ka Khasi yang ka Khasi constitution tengila ban dia ke Khasi mangin puli kumka AAC language marngi la ban dia te kumka regional language other languages nong ke recognize a constitution kumta ke mar English kam don re tak daw ka jinjar yangi kadang ka nila benrung ya Ktien Khasi ka 8 schedule of constitution ai kadang matrai balik kan yarap sibun ya ki ba no kendong ki bagi sebab sutu ya Ktien pareng ai kum ki official letters bawan dekat DC office okay bukan wan Ktien Khasi kasuk ya ki ban sutu ya ki kimat ki jing batai ai ki letters bakal lek na state government shaga center kala male Ktien Khasi ke kum ki petitions ba file hapo ki court orders porok kini kila wan Ktien Khasi kan so kani kan yarap yang ni kam like kan ulong tang ba kam kinamri tang kitu ki ban sutu tang Ktien pareng ne Ktien Hindi ki bala ban sutu all kini ki letters dela dangi ki lara ki laru hapo ke schedule ka Ktien Khasi jongi tengila rupan baro mangi like kalong inclusive kenya baro bangi ru sutu ki bapan ya ka ki judgment ki jing batai punya jong ka district ke begini Meghalaya semana work experience jonga na po Singapore nga sa stay Ktien snam de nga iba kini ki ka government shite ka focus high ka core language mo de chapo hapo Singapore the likely ki core languages kadang ka Malay kadang ka Tamil but ka Mandarin but in spite of Singapore being a developed country and English is one of the main languages tangpa na achate ki hab ban tip ya ka core language ki ka mother tongue jo ki aro dangrit te nga so ba ka Khasi de ki include ka Khasi for age schedule and ko bangi atim ta si ka Ktien ka thamai kirnet ba fra te nga so ba kin ka Khasi kan long ka Ktien ka ba long important about school gan mani dang siya dangrit the question Khasi ro no na ba I no ka ju misla oh it's not a scoring language they should not alternative English tinga so ba mata shi bod ki include it's as a core language kan long kan bhai ya baro ken and because Ktien ka de kam sim jo ki priyo hindi sa sim ki priyo sim jo ka jaka de Ktien de ki how do you connect kata ko ways away nagi
jing toy ge ba la Ktien Khasi karung na ga kini ko fra jong ka British sha jong ka India ga 8 schedule di Constitution of India kan si bon ki stop ki ba bon stop ki jing toy mi nam nyo ya ga jing rung Ktien Khasi namar officially kuma mentangi haka government of India kadan ka official language bagadan ka Ktien ka ba ia adopt ka official language ni siya Hindi ka English ka adopted language kaya rangi penuh Ktien Khasi kemud hagi nu dibenta jong ka jinya tho yatar ka jinya ki correspondence dengan government of Meghalaya baga sarkar India ru ka government of India kan la sibun ka ungkam Meghalaya ka laban tho da Ktien Khasi but kalan penekam Ktien Khasi but nega bilingual yang ki bilingual correspondence ki tho Ktien Khasi ba Ktien English juga por ki bahasa sarkar India dia kadang-kadang kami kan nega Ktien Khasi kan rung haga jinga trade kam jong soka India kin tip ya Ktien Khasi daga boy puli rakim software kila abdan ka translation version haga English kamu ke baki UI ki puli kamu kelas sedang bandung haga jing khat jong ki nong trade soka jong ga gona fina ki bam itu Ktien Khasi ni ki bam software Ktien Khasi ndre kadang ga jimun toy baki laban tipat bagadan ga Ktien Khasi ka ba la itu daga soka India tirada dan haga Ktien jang lai thu dak sarkar India kamu ke jing trade kam apreng upai ba bak sarkar bak jong kam ga upai ba na sarkar ru kanong dak Ktien Khasi kanong ka basai kadar kanong ka jimen toy ka bam la ban prakhat taman tai ngila ban I te result kam adin kiseng bersawan adin lai thu ya Ktien Khasi kumbakalong mata ki ngi ki parak samna Khasi ki ba ya khun ban pass ban yo ya nika All India Service Civil Service kini gibaling baka UPSC exam ni Staff Selection Commission baru ki exam ta kin hab net dak English kin mi alat ban thod dak Ktien Khasi region ka ba ki wi pak Jaitbynriew wo bon ha ni India jong ki Manipur ku ki Assamese ki laban thod dak Ktien Khasi Ktien jong hab ki dak exam kin Civil Service daga daw ki bon ki ini ki prasamna ni tu Jaitbynriew kum kini ki hab ko kan Hindi belt ki thod dak Ktien jong baka rate of success na kitigi kini ila exam lagi ni competitive exam fair juga national level ni baga bon chene baga Khindiat station north east bani bra ni north east ni ngimla ban yo ban tho Ktien jong ngimla ban express Ktien ro ma file competitive exam kambut ba pitho ya ka jingtip ba fi puli na ka kot pena batai ya ka tu ka jingtip ba fi yo na tu ka ba fi puli kata tiga competitive exam tiga mah ka syong kamu pinang ban batai ya ka ba fi puli ya ka tu ka information puli tiga ba ki yo ban tho dak Ktien Khasi kila ban express kamba kila ban pensyai kamba but about examiner nong correct ya tu paper yo ya ka jimut jong kena umut ayu ya batai spang kena ki article chung batai ga article 19 ra kena yo batai dak Ktien jong ki nang nilai exam mungkin batai thik ya ka jimut bagi dapat interpret thik bagi mun doi lagi full thought English kalau limited ke expression joki makim la tajim khat joki haga jim long lung ka jim khat joki nam la man go beyond that level bagi la ban compete bagi pat ki Jaitbynriew ni ke India te bra yo dak Ktien Khasi ngamut ka success rate ka bagi lawan hadin habot sansen nang ni sports nang ni kenung sibun kita ki sama jung ki ban la ban job ya kini exam ke national level pengen saya lawan permi sibun kita ki IAS IPS IFS ni ini ki officers ki ban dan nak central government maka jim dan jung ini ki Khasi ha central government kemot ha central ha jing punya ki kam jam jung ga sarkar apa Meghalaya bagi ki jakaru kan wara sibun ke jim toy ba government ya state i blokoi banyo penusik sigalong at kadan bursa stop naga jing tray jong kini kiseng balang baro ban kentu ya ga sarkar Meghalaya ni kong bagan simkhya bai kini ka kam ban ra sya ga level jong central government ba kumjuru kata diga un kong ni ki sing balang naga kaiba jong jibari Khasi jentia kam tamling bagan naga Khasi auto society ka ba sim ya ga jinglam khmat ban ki ya nega jingdawa ban yo ya ta jing chu Ktien Khasi
tadi kata first level ke second level baka sokar Meghalaya kan simkhya kan ni badun pha ya kan ga jing dawa jung pai ba ga jing ango jing pai ba sia ga central government but hadan central government idan na hoi pa third level ka lang ba idan ginong mikmat sia ga lok sabha wa rajya sabha kini ginong mikmat jung ha ga level ka ba hajrong ka sokar pedeng kin kham khim simkhya ru ban project ya kata ga Ktien Khasi ga jing dawa Ktien Khasi banyo debate na banyo itainya apo kalimpung dorba ga het tam hane ko ka lok sabha wa rajya sabha namar rakampai hadu ka lok sabha rajya sabha e ga issue kamot custom yang ki pai ba banam suto hadu lanu kan yo daga jing itu soka rakam par yo aga national level hadu ka banyo itainya banbu kita ki private motion na kalyang gi MP makin bu haga daga agenda jongka ruk jingetai ni apa jongka dorbar so ai po lok sabha kabut ne re sabha kam ngimpo si siru idang kam every level ban sim khia ya kata na ngin mri bin song thai ki NGO kin bin song thai baga sarkar jongi Meghalaya rongi kerpa baga mri bin song thai baki nongilam jongi haga national level par kim mri bin song thai sa hadu ngayo banyo ya taga thang ka jingjap banyo an kun Ktien Khasi aka mithil ka bafra jong constitution halor kani ka kubor ka bangila pinyo sngo shapi ni kwa ban pen kan mau ya ka ka bau reverend padar H Ilyas Wang haba ka Ktien ka im ka Jaitbynriew ka im bat ka Jaitbynriew ka bapuli hela ka Ktien la jong kanom yap kumta kani ka kynti kala desisha ban kam kynti yala ka hok bat ban ieng tylli ban pertajam dakwe kasur itho no kloy ya ka Ktien Khasi Khasi ngai ya pa kari karai kubarim kubaja ikan menhendai rangam yo isu jingken mau ya kita free